Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Iwalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there, and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions, and even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we would construct, and of course CRPF would construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot hajir ïa u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki paralok parasnam jong ngi ruh ba ym dei ban pynsaphriang ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip ka. Ka issue shi khamtam ïa kaba dei ka kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa kano program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong namar ki youth hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh namar ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital, ngi leit hospital, ngi receive da ki kali haduh katno ki jingeh ka bai kali ne ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti kim lah ban kiew ïa u surok ba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C B Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh ba ngam shu don jingmut shuh, kam don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na power district. Tip ba nga dei uei, Bah Chorus ym dei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura. Nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñiang ha seng ha ka imlang sahlang, ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency, ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew iba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali, bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Umroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NHAC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat mynnin ïa ka jingtwa jong ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kumba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisuweng kaba sakan ti kon Don Bosco Media Network gunam chaksowa. Ang do erk mesi ech momen na simang na dalni khoborangko para katinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Reh Jomani kong atanga. Wangala Festival na crore gni point crore ko sorkari on gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khoborang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic mamalrang Eucharistic Procession wa Reh Jomani kong atanga ha. Ïa Reh Jomani o Shillong Archdiocese ni nungo Tungkupa Dyngthang Dyngthang Songni Catholic Mahmalrang Bakhur Angha. Ïa u rieh jomani u Meghalaya Ad Hoc ni Skotung Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Aru un baksa Dyngthang Dyngthang MLA rang, MDC rang, aru Dyngthang Dyngthang Dulgupa rang ba rieh jomani u Bakhur Angha. Ïa u rieh jomani ko atham sa atha ba jiuni ung atang aha aru ïa nu hajal ni hajal mandirang Bakhur Angha. Rieh jomani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni aba ching ataha aru Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah aru Don Bosco Square ko Wulwule Calvary u nari baple bot na tang aha. O Trai, me dei u syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor bad ka Syiem bymjukut ïa me. Ka sngi, i close mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngew ïa U Blei, sngew ïa iwei iwei pat, sngew ïa ki mei, i mei pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam, bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngew ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kham kaba sal ko maniang ha. Ïa mani ani o Meghalaya Ad Hoc ni Skodong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kham kaba sal o pang bia dak me soka ni rang ko dak angha aru trok me sa ni rang ko ba dak angha. Ïa mani ani o agan ku phatia ni kot matengo Conrad K Sangma. Sorkari ni Wangala Festival na aru Chibagre song ni Garo Heritage ko namda bat na thangka gong crore 2.15 ko sanction ka ako para ka tang ha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e trok me sa e bot na tang ha. Ladies and gentlemen, the troupe from Durakhakhadre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us. And Sipa Salam. Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dala ni chi ong atang aha. Ïa mani ani o na adi taman rang Bakhur anari ba aha. Aru ïa no dingthang dingthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna man aha. Dingthang dingthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko ni to kaba ong atang aha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na adi ta somai rang na juton ka ani jaman sorkari hajar gani kol grek belsi o legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na remchak suani aro nam kaba ja khudi ani ong a ani ba wa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khobor rang a ni sueng wa sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link news portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zati during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemides Zati as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zati as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zati's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zati is a good example of joyfulness, doing his duty well, and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Josram Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarksuid Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K. Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swer, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa katei ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad trei hangne ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA of Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ki ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi, wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai. Hynrei phi la isei bor ba na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im. Ka trei ka bylla ka jong ngi, ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti ka diang kti ka mon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim, ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba pynlong phi la phi dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Bakla phi, haei phi lah ba pynrung ma nga ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la kata ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh ba ngam shu don jingmut shuh, kam don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na ka Ri Bhoi District. Ba nga dei ei ba Kores um dei politician naduh ki por ba lei dei ba kura. Nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack and employment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid, instead they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka? Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngin mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Iwalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we could construct, and of course CRPF could construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot ha jingïoh President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Ïa. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki paralok parasnam jong ngi ruh ba ym dei ban saphriang ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip ka. Ka issue shi khamtam ïa ka dei ka kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ym dei ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital ngi leit hospital ngi receive da ki kali haduh katno ki jingeh ka bai kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki ki ïa beh da ka kjat mar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti kim lah ban kiew ïa u surok ba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C.B. Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect bha ïa ki, ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh, ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh, kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ban jop biang ban wan biang na ka Ri Bhoi District. Tip ba nga dei ei Bah Chorus, ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng, ha ka imlang sahlang, ha ka bai kura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rangad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew ba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rangad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali, bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Mroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NHAC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kumba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sakanti kon Don Bosco Media Network gonam chaksowa. Anga Dr. Rikmi CH Momin, na simang na dalni khoborrangko parakatinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wangala Festival na crore 2.15 ko sorkari on gen. Chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khoborrang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic mamalrang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïa Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo Tungkupa Dyngthang Dyngthang Songni Catholic Mahmalrang Bakhur Angha. Ïa u rieh jumani ïa u Meghalaya Ad Hoc ni Sukhutung Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Aru un baksa dyngthang dyngthang MLA rang, MDC rang, aru dyngthang dyngthang dulgepa rang ba rieh jumani ïa u Bakhur Angha. Ïa u rieh jumani ko atham sa atha baji uni ung atang aha aru ïa u hajal ni hajal mandir rang Bakhur Angha. Rieh jumani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni aba ching ataha aru Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah aru Don Bosco Square ko Wulwule Calvary uni rieh ba plie bun atang aha. O Trai, me dei u Syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor baptize. Mynta ka sngi, ngi kynnoh sa mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa i mei i pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kham kaba salko maniang ha. Ïa mani ani ïa u Meghalaya Ad Hoc ni Sukhutung Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kham kaba sallo, pang bia dak me soka ni rangko dak angha, aru trok me sa ni rangko ba dak angha. Ïa mani ani u akan kuphatia ni kot matengo, Conrad K Sangma, sorkari ni Wangala Festival na aru chiba grisung ni Garo Heritage ko namda bat na thangka gong crore 2.65 ko sanction ka ako para katang ha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e trok me sa e bot na tang ha. Ladies and gentlemen, the troop from Tura Khakhadre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us. And so, Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dlani chi ong atang aha. Ïa mani ani una adi taman rang Bakhur anari ba aha. Aru ïa no dyngthang dyngthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna mat naha. Dyngthang dyngthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko nito kaba ong atang aha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na adi ta somai rang na juton ka ani jaman sorkari hajar gani kol grek belsi ïa legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na remchak suani aru nam kaba ja khudi ani ong a ani bawa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khubor rang a ni sueng wa sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmali bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link news portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemide Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well, and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Joshtrom Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si Movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmullim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarkasud Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K. Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swear, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad pyntrei hangne ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA for Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ki ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi, wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa ki bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai. Hynrei phi la isei bor ba na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO, lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im. Ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ha une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti kadiang kti kamon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim, ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba phi long kin lop phi dei dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Ba kla phi, haei phi lah ba pynrung ma ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la katta ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh. Kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban kan wan biang na power district. Tip ha nga dei ei Bah Kores ym dei ei politician. Naduh ki por ba leit dei ba kura. Nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack unemployment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid. Instead, they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa u program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei ngin don la ka jong ka program ba ngin pynlong namar ki youth hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh namar ka slem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la i khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka. Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngin mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Iwalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we would construct, and of course CRPF would construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot hajir ïa u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki para snam jong ngi ruh ba ym dei ban saphriang kai ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip kai. Ka issue shi khamtam ïa ka dei kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong ki public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital ngi leit hospital ngi receive da ki kali haduh katno ka jingeh ka bai kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki ki ïa beh da ka kjat mar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndonburom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C B Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka pon ka constituency la shu neglect bha ïa ki, ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh ba ngam shu don jingmut shuh, kam don i jing, kam i don jingkyrmen ei ban jop biang ban wan biang na power district. Tip ba nga dei ei ba Chorus ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura. Nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha ka bai kura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirad Pheril Kharsyntiew ba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Mroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NEC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat noh mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kumba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sakanti kon Don Bosco Media Network gunam chaksowa. Angon do Rikmi CH Momin, na simang na dalni khoborangko para katinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wangala Festival na crore 2.15 ko sorkari on gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khoborang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic mamalrang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïa Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo Tungkupa Tyngthang Tyngthang Songni Catholic Mahmalrang Bakhur Angha. Ïa rieh jomani u Meghalaya Adokni Skotong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Aru un baksa Tyngthang Tyngthang MLA rang, MDC rang, aru Tyngthang Tyngthang Dulgupa rang ba rieh jomani u Bakhur Angha. Ïa rieh jomani ko Athamsa Atha Bajiuni, ung Atang Aha, aru ïa nu Hajalni Hajal Mandirang Bakhur Angha. Rieh jomani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni Abaching Ataha, aru Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah, aru Don Bosco Square ko Wulwule Calvary u Nari Baple bot na Atang Aha. O Trai, me dei u syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor bad ka Syiem bymjukut ïa me. Mynta ka sngi, ngi close mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa i mei i pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kham kaba sal ko Maniang ha. Ïa mani ani u Meghalaya Adokni Skotong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kham kaba sallo, Pangbia dak me Sokani Rangko dak Angha, aru Trok me Sani Rangko ba dak Angha. Ïa mani ani u Agan Kuphatia ni kot matengo, Conrad K Sangma, sorkar ini Wangala Festival na aru Chibagre Song ni Garo Heritage ko namdabat na thangka gong crore 2.15 ko sanction ka ako para ka tangha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e Trok me sa e bot na tangha. Ladies and gentlemen, the troupe from Tura Khakatre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us and Super Salam. Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dala ni chi ong atang aha. Ïa mani ani u na Adita Manrang Bakhur anari ba aha. Aru ïa no dingthang dingthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna man aha. Dingthang dingthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko ni to kaba ong atang aha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na Adita Somai rang na juton ka ani jaman sorkari hajar gani kol grek belsi ïa legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na remchak suani aro nam kaba ja khudi ani ong a ani bawa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khobor rang a ni sueng wa sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmali bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link news portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikkal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemides Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Joshtrom Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmullim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarksuid Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swire, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kiba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng. Kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh, mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA of Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ki ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi. Wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa ki bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai, hynrei phi la isei bor bah na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah haduh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka WO, lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im. Ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid hangne lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka WO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti kadiang kti kamon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim ka jingïaid lynti jong ngi ka WO ruh, ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba phi long phi dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Bakla phi, haei phi lah ba pynrung ma nga ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la katta ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh. Kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na power district. Tip ba nga dei ei Bah Kores, ym dei ei politician. Naduh ki por ba lei ym dei ba kura. Nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñiang ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïa kura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack and employment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid, instead they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ym dei ngin don la ka jong ka program ba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la i khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka. Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngim mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei ïa phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Ibalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we would construct, and of course CRPF would construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot hajir ïa u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki paralok parasnam jong ngi ruh ba ym dei ban pynsaphriang ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip ka. Ka issue shi khamtam ïa kaba dei kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai te ngi pynlong ïa uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital ngi leit hospital ngi receive da ki kali haduh katno ki jingeh ka bai kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C B Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Ïa ka party Congress lei kiba don ha ka constituency la shu neglect bha ïa ki, ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh, kam don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na Ri Bhoi District. Tip ba nga dei ei Bah Chorus, ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñiang ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew iba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Umroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NAC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad trei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni suweng kaba sakan ti kon Don Bosco Media Network gunam chaksoa. Angon do Rikmi CH Momen na simang na dal ni khoborang ko para katinga. Kata bichongrang. Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wangala Festival na crore 2.15 ko sorkar ïoh gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khoborang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic mamalrang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïoh Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo Tungkupa Dyngthang Dyngthang Songni Catholic Mahmalrang Bakhur Angha. Ïa u Riehjomani U Meghalaya Ahdokni Sukujong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha, aru un baksa Dyngthang Dyngthang MLA rang, MDC rang, aru Dyngthang Dyngthang Dulgepa rang ba Riehjomani U Bakhur Angha. Ïa u Riehjomani Khua Athamsa Atha Bajiuni Ung Atang Aha aru ïa u Hajalni Hajal Mandirang Bakhur Angha. Riehjomani Khua Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni Abaching Ataha aru Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah aru Don Bosco Square Khua Wilwile Calvary u Nari Baple Bot Natang Aha. O Trai, me dei u syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor bad ka Syiem bymjukut ïa me. Mynta ka sngi, ngin kylluid mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa ki mei pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki nongniam bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kham kaba salko maniang ha. Ïa mani ani u Meghalaya Ahdokni Sukujong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kham kaba sallo Pangbia dak me Sokani Rangkho dak Angha aru Trok me Sani Rangkho ba dak Angha. Ïa mani ani u Agan Kuphatia ni kot matengo Conrad K Sangma. Sorkar ini Wangala Festival na aru Chibagre Songni Garo Heritage ko namdabat na thangka gong crore 2.15 ko sanction ka ako para katang ha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e Trok me sa e bot na tang ha. Ladies and gentlemen, the troupe from Tura Khakatre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us and Super Saran. Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus Nungo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dala ni chi ung atang aha. Ïa mani ani u na Adita Manrang Bakhur anari ba aha. Aru ïa u Dyngthang Dyngthang Noko Thari kaba wine rang ko ba nukna man aha. Dyngthang Dyngthang dol rang git rang ko ringi ïa festival ko ni to kaba ung atang aha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na Adita Somai rang na juton ka ani jaman sorkari hajar gani kol grek belsi o legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na rimchak suani aru nam kaba ja khudi ani ung a ani bawa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khobor rang a ni sueng wa sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 138th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link News Portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemide Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions, and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first batch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Joshtrom Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmullim bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwar Ksuid Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K. Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, R.L. Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swear, who wrote the lyrics of the song in his speech, exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwar Ksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne. Khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad pyntrei hangne ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA for Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi, wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa ki bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai. Hynrei phi la isei bor ba na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im. Ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ha une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti kadiang kti kamon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba phi long phin lap phi dei ba phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Ba kylla phi, haei phi lap ba pynrung ma nga ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la katta ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh. Kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ban jop biang ban kan wan biang na ka Ri Bhoi District. Ba nga dei ei ba Kores ym dei ei politician. Naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh sñiaw ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïa kura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack and employment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid, instead they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei ngin don la ka jong ka program ba ngin pynlong namar ki youth hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh namar ka slem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la i khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka. Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngim mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Iwalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we would construct, and of course CRPF would construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot hajir ïa u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sadar Police Station, u Bah Dande u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki para snam jong ngi ruh ba ym dei ban saphriang kai ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip kai. Ka issue shi khamtam ïa ka dei kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital ngi leit hospital ngi receive da ki kali haduh katno ki jingeh ka bai kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum kawei o lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng ki kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ha une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C B Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka poh Nongpoh constituency la shu neglect bha ïa ki, ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh, kam don i jing, kam i don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na poh Ri Bhoi district. Tip ba nga dei ei Bah Chorus, ym dei ei politician, naduh ki por ba leit dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew ba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Umroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng Dwar Ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NHAC. Te ba ju ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat noh mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ni suweng kaba sakan ti kon Don Bosco Media Network gunam chaksowa. Angon do Rikmin CH Momin, na simang na dalni khubor rang ko para katinga. Kata bichong rang, Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wangala Festival na crore 2.19 ko sorkar ïoh gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khubor rang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic Mahmal rang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïoh Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo tung kaba dengthang dengthang song ni Catholic Mahmal rang bakur ang ha. Ïoh Rejamani o Meghalaya adok ni Skotong Minister Conrad K Sangma ba bakur ang ha. Aru un baksa dengthang dengthang MLA rang, MDC rang, aru dengthang dengthang dulgepa rang ba Rejamani o bakur ang ha. Ïoh Rejamani ko atam sa atha baji uni ong atanga ha aru ïano hajal ni hajal mande rang bakur ang ha. Rejamani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni aba chingataha aru Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah aru Don Bosco Square ko Wulwule Calvary o nari baple bot na tanga ha. O Trai, me dei u syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor bad ka Syiem bymjukut ïa me. Mynta ka sngi, i close mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa i mei i pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar salo 100 Drums Wangala Festival ni bun kam kaba sal ko manyang ha. Ïa mani ani o Meghalaya adok ni Skotong Minister Conrad K Sangma ba bakur ang ha. Ïa mani ani ni bun kam kaba salo pang bia dak me soka ni rang ko dak ang ha aru trok me sa ni rang ko ba dak ang ha. Ïa mani ani o agan ku patia ni kot matengo Conrad K Sangma sorkar ini Wangala Festival na aru chiba grisung ni Garo Heritage ko namda bat na tangka gong crore 2.95 ko sanction ka ako para katang ha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e trok me sa e bot na tang ha. Ladies and gentlemen, the troupe from Turakhakhatre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us and Sipasaran. Sonibar salo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dala ni chi ong atanga ha. Ïa mani ani o na adi taman rang bakur ana ri ba ha. Aru ïano dengthang dengthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna matna ha. Dengthang dengthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko ni to kaba ong atanga ha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na adi ta somai rang na juton ka ani jaman sorkari hajar gani ko grek belsi o legalize ka ha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na rimchak suani aro nam kaba ja khudi ani ong a ani bawa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khubor rang a ni sueng wa sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link News Portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco is already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikkal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemides Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Josram Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarksuid Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K. Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swear, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa katei ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad trei hangne ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA for Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi, wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa ki bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai, hynrei phi la isei bor bah na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO, lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im. Ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ha une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti ka diang kti ka mon bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba phi long phin lap phi dei, dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Ba kla phi, haei phi lap ba pynrung ma nga ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la katta ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka pon ko constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh, kam don i jing, kam i don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na poh Ri Bhoi District. Ba nga dei ei ba Kores ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack and employment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid, instead they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka, ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program ba ngin pynlong na bynta ki youth hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka. Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngim mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Iwalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there, and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we could construct, and of course CRPF could construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot hajir ïa u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Ïa. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki paralok parasnam jong ngi ruh ba ym dei ban saphriang ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip ka. Ka issue shi khamtam ïa ka dei ka kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa u program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ym dei ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital ngi leit hospital ngi receive da ki kali haduh katno ki jingeh ka bai kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki ki ïa beh da ka kjat mar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti kim lah ban kiew ïa u surok ba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C.B. Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect bha ïa ki, ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh ba ngam shu don jingmut shuh, kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ban jop biang ban wan biang na ka Ri Bhoi District. Ba nga dei ei Bah Chorus, ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng, ha ka imlang sahlang, ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew iba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Mroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NHAC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat noh mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kiba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sakanti kon Don Bosco Media Network gonap chaksowa. Anga Dr. Rikmi CH Momin, na simang na dalni khoborrangko parakatinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wangala Festival na crore 2.15 ko sorkari ongen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chigme kaba khoborrang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic mamalrang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïa Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo Tang kumba Dyngthang Dyngthang Songni Catholic Mahmalrang Bakhur Angha. Ïa u Riehjomani o Meghalaya Ad Hoc Nisukojong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Aru un baksa Dyngthang Dyngthang MLA rang, MDC rang, aru Dyngthang Dyngthang Dulgup rang ba Riehjomani o Bakhur Angha. Ïa u Riehjomani ko atham sa atha baji uni ong atang aha aru ïano hajal ni hajal mandirang Bakhur Angha. Riehjomani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni aba ching ataha aru Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah aru Don Bosco Square ko Wulwule Calvary o nari baple bot na tang aha. O Trai, me dei u syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor bad ka syiem bymjukut ïa me. Ka sngi, i kyllo sa mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngew ïa U Blei, sngew ïa iwei iwei pat, sngew ïa ki mei pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngew ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kham kaba sal ko maniang ha. Ïa mani ani o Meghalaya Ad Hoc Nisukojong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kham kaba sal o pang bia dak me soka ni rang ko dak angha aru trok me sa ni rang ko ba dak angha. Ïa mani ani o akan kuphatia ni kot matengo Conrad K Sangma. Sorkar ini Wangala Festival na aru chiba grisung ni Garo Heritage ko namda bat na thangka gong crore gni point ko grik punga ko sanction ka ako para katang ha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e trok me sa e bot na tang ha. Ladies and gentlemen, the troupe from Tura Khakatre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us. And so, Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dlani chi ong atang aha. Ïa mani ani o na adi taman rang Bakhur anari ba aha. Aru ïano dyngthang dyngthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna mat na ha. Dyngthang dyngthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko ni to kaba ong atang aha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na adi ta somai rang na juton ka ani jaman sorkari hajar gani ko grik belsi o legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na remchak suani aro nam kaba ja khudi ani ong a ani bawa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khubor rang a ni sueng wa sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmiliem bringing to you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link news portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube's channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemides Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Joshtrom Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in Zaleta, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. Zaleta was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarksuid Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swer, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa katei ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad pyntrei hangne ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA of Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ki ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi, wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa ki bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai. Hynrei phi la isei bor ba na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im. Ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti ka diang kti ka mon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim, ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba pynlong phi la phi dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Bakla phi, haei phi lah ba pynrung ma ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la kata ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh, kam don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na poh Ri Bhoi District. Tip ba nga dei ei ba Kores um dei politician naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, um dei ba politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack and employment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid, instead they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo. Na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka. Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngin mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Iwalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there, and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we could construct, and of course CRPF could construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot ha jingïoh u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Ïa. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki paralok parasnam jong ngi ruh ba ym dei ban sa pynsaphriang ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip kai. Ka issue shi khamtam ïa kaba dei ka, kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngin pynlong ïa uno uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital, ngi leit hospital, ngi receive da ki kali, haduh katno ka jingeh ka bai kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital, i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i, bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh, bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip, bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C B Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Ïa ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect bha ïa ki, ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumto. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh, kam don i jing, kam i don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na power district. Tip ha nga dei ei Bah Chorus ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñiang ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Peril Kharsyntiew ba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali, bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw, lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong kane ka shnong Mroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NHAC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad trei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sakanti kon Don Bosco Media Network gunam chaksowa. Angon do rek mesi H Momen, na simang na dalni khoborangko parakatinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wangala Festival na crore 2.15 ko sorkari on gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chigme kaba khoborang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic mamalrang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïa Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo Tungkupa Dyngthang Dyngthang Songni Catholic Mahmalrang Bakhur Angha. Ïa u rieh jumani ïa u Meghalaya Ahdokni Sukosong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Aru un baksa Dyngthang Dyngthang MLA rang, MDC rang, aru Dyngthang Dyngthang Dulgup rang ba rieh jumani ïa u Bakhur Angha. Ïa u rieh jumani ko atham sa atha ba jiuni ung atang aha aru ïa u hajal ni hajal mandir rang Bakhur Angha. Rieh jumani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni aba ching ataha aru Dhankheti, Fire Brigade, Light Umkhrah aru Don Bosco Square ko Wulwule Calvary uni ri ba plie bot na tang aha. O Trai, me dei u Syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor baptize. Ka sngi, i close mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa i mei i pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kam kaba sal ko maniang ha. Ïa mani ani ïa u Meghalaya Ahdokni Sukosong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kam kaba sal ïa u Pangbia dak me soka ni rang ko dak angha aru trok me sa ni rang ko ba dak angha. Ïa mani ani ïa u akan kupatia ni kot matengo Conrad K Sangma. Sorkari ni Wangala Festival na aru chiba grisung ni Garo Heritage ko namda bat na tangka gong crore gni point ko grik punga ko sanction ka ako para ka tangha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e trok me sa e bot na tangha. Ladies and gentlemen, the troupe from Turakha Khatri is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us. And so the Salam. Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus Ngngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dala ni chi ong atang aha. Ïa mani ani ïa u na adi taman rang Bakhur ana ri ba aha. Aru ïa u dyngthang dyngthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna mat na ha. Dyngthang dyngthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko ni to kaba ong atang aha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na adi ta somai rang na juton ka ani jaman. Sorkari hajar gani ko grik belsi ïa legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara Ïan dak kaba festival rang na rymchak suani aro nam kaba ja khudi ani ong a ani bawa akan tapang khwa ha. Ïan dak la khubor rang a ni sueng ba sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, ba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link news portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres held respectively in Biratnagar and Kathmandu to analyze the challenges, opportunities and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemides Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Josram Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarkasud Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K. Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swear, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kumba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng. Kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh, mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad trei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA for Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, Instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ki ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi. Wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa ki bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai, hynrei phi la isei bor bah na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO, lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti kadiang kti kamon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba pynlong phi lap phi dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Bakla phi, haei phi lap ba pynrung ma nga ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la katta ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh. Kam don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na power district. Tip ha nga dei ei Bah Kores um dei ei politician naduh ki por ba lei dei ba kura. Nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh sñiaw ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack and employment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid. Instead, they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong ki public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei ngin don la ka jong ka program ba ngin pynlong na bynta ki youth hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la i khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka. Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngi mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Iwalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there, and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we could construct, and of course CRPF could construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot ha jingïoh u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Ïa. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki paralok parasnam jong ngi ruh ba ym dei ban sa pynsaphriang ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip ka. Ka issue shi khamtam ïa ka dei ka kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa kano program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong ki public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital, ngi leit hospital, ngi receive da ki kali, haduh katno ki jingeh kaba i kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat mar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndonburom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C B Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect bha ïa ki, ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh, ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh ba ngam shu don jingmut shuh, kam don i jing, kam i don jingkyrmen ei ban jop biang ban wan biang na poh Ri Bhoi district. Ba nga dei ei Bah Chorus, ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew ba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw, lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Umroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NHAC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat noh mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kiba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai lympat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sakanti kon Don Bosco Media Network gunam chaksoa. Ang do Erkmin CH Momen, na simang na dalni khoborang ko para katinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wangala Festival na crore 2.15 ko sorkari on gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khoborang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic Mamalrang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïa Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo Tang kumba Dyngthang Dyngthang Songni Catholic Mahmalrang, Bakhur Angha. Ïa u Riehjomaniu Meghalaya Ahdokni Skujung Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha, aru un baksa Dyngthang Dyngthang MLA rang, MDC rang, aru Dyngthang Dyngthang Dulgup rang ba Riehjomaniu Bakhur Angha. Ïa u Riehjomani ko Athamsa Atha Bajiuni, ung Atang Aha, aru ïano Hajalni Hajal Mandirang Bakhur Angha. Riehjomani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni Aba Chingataha, aru Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah, aru Don Bosco Square ko Wilwile Calvary uni Riba Ple bun Atang Aha. O Trai, me dei u syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor bad ka Syiem bymjukut ïa me. Mynta ka sngi, i close mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa i mei i pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kham kaba salko maniang ha. Ïa mani ani o Meghalaya Ahdokni Skujung Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kham kaba sallo, Pangbia dak me sokani rangko dak angha, aru trok me sani rangko ba dak angha. Ïa mani ani o agan kuphatia ni kot matengo, Conrad K Sangma, sorkari ni Wangala Festival na aru Chibagre song ni, Garo Heritage ko namda bat na thangka gong, crore 2.65 ko sanction ka ako para ka tangha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e, trok me sa e bun na tangha. Ladies and gentlemen, the troupe from Tura Khakatre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us and Sipasaran. Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dala ni chi ong atang aha. Ïa mani ani o na Adita Manrang Bakhur ana ri ba aha. Aru ïano Dyngthang Dyngthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna man aha. Dyngthang Dyngthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko ni to kaba ong atang aha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na Adita Somai rang na juton ka ani jaman sorkari 2025 bylsi o legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na rimchak suani aro nam kaba ja khudi ani ong a ani bawa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khobor rang a ni sueng wa sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmiliem bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link news portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemides Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Joshtrom Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarksuid Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swear, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kiba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa katei ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad trei hangne ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA of Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ki ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi, wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai. Hynrei phi la isei bor ba na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ha une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti ka diang kti ka mon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim, ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba pynlong phi la phi dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Bakla phi, haei phi lah ba pynrung ma nga ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la kata ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh, kam don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na ka Ri Bhoi District. Tip ba nga dei ei ba Kores ym dei politician naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei ym dei ba politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phew se kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack and employment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid, instead they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youth hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka? Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngin mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Iwalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there, and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we could construct, and of course CRPF could construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot ha jingïarap u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki paralok parasnam jong ngi ruh ba ym dei ban pynsaphriang ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip ka. Ka issue shi khamtam ïa kaba dei kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong ki public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital ngi leit hospital ngi receive da ki kali haduh katno ki jingeh ka bai kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki ki ïa beh da ka kjat mar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C.B. Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka poh Nongpoh constituency la shu neglect bha ïa ki, ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh ba ngam shu don jingmut shuh, kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ban jop biang ban wan biang na poh Ri Bhoi district. Tip ba nga dei ei Bah Chorus, ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rangad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew iba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rangad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Mroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NHAC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat noh mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kiba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sakanti kon Don Bosco Media Network gunam chaksowa. Anga Dr. Rikmi CH Momin, na simang na dalni khoborrangko para katinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wan gala festival na crore 2.15 ko sorkari on gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khoborrang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic mamalrang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïa Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo Tungkupa Dyngthang Dyngthang Songni Catholic Mahmalrang Bakhur Angha. Ïa rieh jomani u Meghalaya Adokni Skotong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Aru un baksa Dyngthang Dyngthang MLA rang, MDC rang, aru Dyngthang Dyngthang Dulgupa rang ba rieh jomani u Bakhur Angha. Ïa rieh jomani ko Athamsa Atha Bajioni ung Atang Aha aru ïano Hajalni Hajal Mandirang Bakhur Angha. Rieh jomani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni Abaching Ataha aru Dhanketi, Fire Brigade, Light Umkhra aru Don Bosco Square ko Wulwule Calvary u Nari Baple bot na Atang Aha. O Trai, me dei u syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor bad ka Syiem bymjukut ïa me. Ka sngi, i close mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa ki mei, i mei i pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam, bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kham kaba salko maniang ha. Ïa mani ani o Meghalaya Adokni Skotong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kham kaba sallo Pangbia dak me Sokani Rangko dak Angha aru Trok me Sani Rangko ba dak Angha. Ïa mani ani o akan kuphatia ni kot matengo Conrad K Sangma. Sorkar ini Wangala Festival na aru Chibagre Songni Garo Heritage ko namda bat na thangka gong crore 2.65 ko sanction ka ako para ka tangha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e Trok me sa e bot na tangha. Ladies and gentlemen, the troupe from Tura Khakatre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us. And Super Salam. Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dlani chi ong atang aha. Ïa mani ani ona Adita Manrang Bakhur anari ba aha. Aru ïano dingthang dingthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna man aha. Dingthang dingthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko nito kaba ong atang aha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na Adita Somai rang na juton ka ani jaman sorkari hajar gani kol grek belsi o legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na remchak suani aro nam kaba ja khudi ani ong a ani bawa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khobor ong a ni sueng ba sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link news portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasi Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikkal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemides Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well, and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Joshtrom Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliim bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarksuid Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swear, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kiba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng. Kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA for Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, Instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ki ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi. Wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai, hynrei phi la isei bor bah na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. Saint Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO, lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti kadiang kti kamon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14 November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba pynlong phi la phi dei, dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Bakla phi, haei phi lah ba pynrung ma ïa Kong Rona? Ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la katta ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ka ïehnoh kumto. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam sngew don jingmut shuh. Kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na power district. Tip ba nga dei ei ba Kores ym dei politician naduh ki por ba lei dei ba ïa kura. Nga paw pyrthei ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïa kura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim. Nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14 November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack unemployment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid, instead they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai te ngi pynlong ïa uno uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ym dei ngin don la ka jong ka program ba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la i khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka. Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngin mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei ïa phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Iwalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there, and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we would construct, and of course CRPF would construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot hajir ïa u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki paralok parasnam jong ngi ruh ba ym dei ban pynsaphriang ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip ka. Ka issue shi khamtam ïa kaba dei ka kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youth hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital, ngi leit hospital, ngi receive da ki kali haduh katno ki jingeh ka bai kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C B Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect bha ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh ba ngam shu don jingmut shuh, kam don i jing, kam i don jingkyrmen ei ban jop biang ban wan biang na power district. Ba nga dei ei Bah Chorus ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh sñiaw ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew iba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Mroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NAC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat mynnin ïa ka jingtwa jong ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad trei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sakanti kon Don Bosco Media Network gunam chaksowa. Angon do Erkmen CH Momen, na simang na dalni khoborang ko para katinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Reh Jomani kong atanga. Wangala Festival na crore gni point crore gni ko sorkar ïoh gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khoborang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic Mahmalrang Eucharistic Procession wa Reh Jomani kong atanga ha. Ïoh Reh Jomani o Shillong Archdiocese ni nungo tong kumba dyngthang dyngthang Songni Catholic Mahmalrang, Bakhur Angha. Ïa u rieh jumani ïa u Meghalaya Ahdokni Skhosung Minister Conrad K Sangma bad Bakhur Angha, aru un baksa dyngthang dyngthang MLA rang, MDC rang, aru dyngthang dyngthang dulgep rang ba rieh jumani ïa u Bakhur Angha. Ïa u rieh jumani ko Athamsa Atha Bajiuni, ong Atang Aha, aru ïa u Hajalni Hajal Mandirang Bakhur Angha. Rieh jumani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni Abaching Ataha, aru Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah, aru Don Bosco Square ko Wilwile Calvary uni Ribaple bad Atang Aha. O Trai, me dei u syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor baksan. Mynta ka sngi, i close mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa i mei i pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kham kaba salko maniang ha. Ïa mani ani ïa u Meghalaya Ahdokni Skhosung Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kham kaba sallo, Pangbia dak me sokani rangko dak angha, aru trok me sani rangko ba dak angha. Ïa mani ani ïa u Agan Kuphatia ni kot matengo, Conrad K Sangma, sorkari ni Wangala Festival na aru Chibagre song ni Garo Heritage ko namdabat na thangka gong crore 2.65 ko sanction ka ako para ka tangha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e trok me sa e bot na tangha. Ladies and gentlemen, the troupe from Turakhakhatre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us. And Super Salam. Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dala ni chi ong atang aha. Ïa mani ani ïa u na Adita Manrang Bakhur ana ri ba aha. Aru ïa u dyngthang dyngthang noko thari kaba wine rang ko ba nykna mat na ha. Dyngthang dyngthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko ni to kaba ong atang aha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na Adita Somai rang na juton ka ani jaman sorkari 2025 bylsi ïa legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na rymchak suani aru nam kaba ja khudi ani ong a ani ba wa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khubor rang a ni sueng wa sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 138th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link News Portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemides Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Joshtrom Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarkasud Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K. Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swear, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa katei ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng. Kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh, mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA for Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi, wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa ki bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai. Hynrei phi la isei bor ba na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO, lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ha une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti kadiang kti kamon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh, ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba pynlong phi la phi da dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Bakla phi, haei phi lah ba pynrung ma nga ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la katta ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka pon ko constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ka ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh. Kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na power ba district. Tip ha nga dei ei ba Kores ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura. Nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh sñiaw ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phew se kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack and employment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid, instead they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka, ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa ka program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youth hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la i khot biang kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka. Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngin mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Eva Lani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there, and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we would construct, and of course CRPF would construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot hajir ïa u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki paralok parasnam jong ngi ruh ba ym dei ban pynsaphriang ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip ka. Ka issue shi khamtam ïa ka dei ka kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa u program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital, ngi leit hospital, ngi receive da ki kali, haduh katno ki jingeh ka bai kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C B Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng u Bah Chorus Marwein uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect bha ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh, kam i don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na Ri Bhoi district. Ba nga dei ei Bah Chorus ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh sñiaw ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew ba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw, lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Mroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NEC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat noh mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sakanti kon Don Bosco Media Network gunam chaksowa. Anga Dr. Rikmi CH Momin, na simang na dalni khoborrangko parakatinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wangala Festival na crore 2.15 ko sorkari on gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khoborrang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic mamalrang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïa Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo Tang kumba tyngthang tyngthang sngewni Catholic Mahmalrang Bakhur Angha. Ïa rieh jomani ïa u Meghalaya Ad Hoc ni Skotung Minister Conrad K Sangma bad Bakhur Angha. Aru un baksa tyngthang tyngthang MLA rang, MDC rang, aru tyngthang tyngthang dulgepa rang ba rieh jomani ïa u Bakhur Angha. Ïa rieh jomani ko atham sa atha baji uni ung atang aha aru ïa nu hajal ni hajal mandirang Bakhur Angha. Rieh jomani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary uni abaching ataha aru Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah aru Don Bosco Square ko Wilwile Calvary uni rieh baple bot na tang aha. O Trai, me dei u syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor bad ka Mynta ka sngi, i close mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa ki mei, i mei pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam, bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kham kaba sal ko maniang ha. Ïa mani ani o Meghalaya Ad Hoc ni Skodong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kham kaba sal o pang bia dak me soka ni rang ko dak angha aru trok me sa ni rang ko ba dak angha. Ïa mani ani o agan ku phatia ni kot matengo Conrad K Sangma. Sorkar ini Wangala Festival na aru chiba grisung ni Garo Heritage ko namda bat na thangka gong crore 2.65 ko sanction ka ako para ka tangha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e trok me sa e bot na tangha. Ladies and gentlemen, the troop from Tura Khakatre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us. And so the Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dala ni chi ong atang aha. Ïa mani ani o na adi taman rang Bakhur anari ba aha. Aru ïa no dingthang dingthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna man aha. Dingthang dingthang dol rang git rang ko ringi ïa festival ko ni to kaba ong atang aha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na adi ta somai rang na juton ka ani jaman. Sorkari hajar gani kolgrek belsi o legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na rimchak suani aro nam kaba ja khudi ani ong a ani bawa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khobor ong a ni sueng wa sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link news portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres held respectively in Biratnagar and Kathmandu to analyze the challenges, opportunities and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemide Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well, and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first batch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Joshtrom Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmullim bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarkasort Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swer, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarkasort Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kiba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng. Kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh, mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA of Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ki ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingnang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi, wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa ki bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai. Hynrei phi la isei bor bah na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO, lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti kadiang kti kamon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh, ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba pynlong phi lap phi dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Bakla phi, haei phi lap ba pynrung ma nga ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la kata ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi kaba nga ruh nga sngew shem jingeh bad ngam shu don jingmut shuh. Kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ban jop biang ban kan wan biang na power district. Tip ba nga dei ei ba Kores ym dei politician naduh ki por ba lei dei ba kura. Nga paw pyrthei ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïa kura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei khuse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack and employment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid. Instead, they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program ba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka. Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngi mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Iwalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki Rangbah Shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there, and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we could construct, and of course CRPF could construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot hajir ïa u President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Ïa. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki paralok parasnam jong ngi ruh ba ym dei ban pynsaphriang ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip kai. Ka issue shi khamtam ïa kaba dei ka kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng ngi dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital, ngi leit hospital, ngi receive da ki kali, haduh katno ki jingeh ka bai kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital, i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i, bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh, bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C B Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect bha ïa ki, ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh, la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shim jingeh ba ngam shu don jingmut shuh, kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ban jop biang ban wan biang na power district. Tip ba nga dei ei Bah Chorus, ym dei ei politician, naduh ki por ba leit ym dei ei boi kura. Nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng, ha ka imlang sahlang, ha ka bai kura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei pyrshah kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew iba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla, kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. La mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong ka shnong Mroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng dwar ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NHAC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat noh mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, lyngba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sakanti kon Don Bosco Media Network gonam chaksowa. Anga Dr. Rikmi CH Momin, na simang na dalni khoborrangko parakatinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wangala Festival na crore 2.15 ko sorkari ong gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khoborrang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic mamalrang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïa Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo Tungkupa Dyngthang Dyngthang Songni Catholic Mahmalrang Bakhur Angha. Ïa u Rieh Jomani U Meghalaya Ad Hoc ni Skotung Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Aru un baksa Dyngthang Dyngthang MLA rang, MDC rang, aru Dyngthang Dyngthang Dulgup Arang ba Rieh Jomani U Bakhur Angha. Ïa u Rieh Jomani ko atham sa atha baji u ni ung atang aha aru ïa u hajal ni hajal mandirang Bakhur Angha. Rieh Jomani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary u ni aba ching ataha aru Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah aru Don Bosco Square ko Wilwile Calvary u nari baple bot na tang aha. O Trai, me dei u Syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor bad ka Mynta ka sngi, ngin kynnoh sa mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa i mei i pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki longniam bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kham kaba sal ko maniang ha. Ïa mani ani u Meghalaya Ad Hoc ni Skodong Minister Conrad K Sangma ba Bakhur Angha. Ïa mani ani ni bun kham kaba sal u Pang Bia dak me soka ni rang ko dak angha aru trok me sa ni rang ko ba dak angha. Ïa mani ani u agan ku patia ni kot matengo Conrad K Sangma. Sorkari ni Wangala Festival na aru Chibagre song ni Garo Heritage ko namda bat na tangka gong crore gni point ko punga ko sanction ka ako para ka tangha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e trok me sa e bot na tangha. Ladies and gentlemen, the troupe from Tura Khakatre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us. And Sipa Salam. Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dlani chi ong atang aha. Ïa mani ani u na adi taman rang Bakhur anari ba aha. Aru ïa no dingthang dingthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna man aha. Dingthang dingthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko ni to kaba ong atang aha. Syiem ni agan ani kita de wine rang ko thari ani ko legalize ka na adi ta somai rang na juton ka ani jaman sorkari hajar gani kol grek belsi o legalize ka aha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na remchak suani aro nam kaba ja khudi ani ong a ani bawa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khobor rang a ni sueng ba sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link News Portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasit Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augustine Pulikal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zatti during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemides Zatti as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zatti as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zatti's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zatti is a good example of joyfulness, doing his duty well and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Josram Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmylliem bringing you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarksuid Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K. Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai constituency, the elders of Mawlai, RL Bishnoi, DGP, Sonal Mishra, Inspector General CRPF, and other witnesses. Cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. And hence, this entire exercise started. And at the same time, we as a government, we have been working towards figuring out how we can decongest the city in the long run. And we have felt that the only way to, in the medium and short and the long run, to be able to decongest the city is to shift the entire government machinery and the secretariat away from the main Shillong part. And hence the process of a new administrative city, also the discussion started in that line. And after looking at different locations and different areas, even purchasing a lot of land also in order to build it up, we realized that it cannot be too far away from the current city also. KAM Meghalaya released the theme song for the 2023 elections and anthem for the solidarity of the people with the collaboration and contribution of various artists. The anthem's objective is to produce a piece that will not just be a song for the elections, but for people to use it for inspiration and motivation. This song is also produced to motivate the three main candidates of KAM, which included Angela Rangad, Wanpynhun Kharsyntiew, and Pastor Kyrsoibor Pyrtuh. KAM and its candidates stands on the principles of truth, equality, and respect for one another. The anthem was released by Ferrell Kharsyntiew, who is 92 years old, and Emmy Rangad, 80 years old. Compere Mark Swer, who wrote the lyrics of the song, in his speech exclaimed that there is hope in working together in truth and transparency. KAM is trustworthy body that has strong and clear principles. Who contributed words, who contributed music, who contributed their voice to bring this anthem alive. And we dedicate this anthem to the people of our state. We know that the state is going through a crisis, but we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. The Dwarksuid Bridge has come to its weakest point, which poses danger to vehicles if the repair and renovation is not done at the earliest. Concerned engineers of National Highway Authority of India, along with the Public Works Department, PWD, of the government, which includes Anand Singh Chauhan, Project Director, Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, and Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, had gone to investigate on this bridge on the 14th November 2022. Lorries are warned to restrain carrying more than 10 tons weight while passing through the bridge on these days. Jylla hi baroh kawei bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kumba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te Kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa katei ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company ruh ba dei peit bad pyntrei hangne ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsam. Childline Nongpoh, under the supervision of Bosco Integrated Development Society, on the 14th of November 2022, celebrated the Children's Day in memory of the birthday of Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of India, and it was held in Ri Bhoi Presbyterian Synod Secondary School, Bhoirymbong. On this day of celebration, George Lyngdoh, MLA of Umroi, was the chief guest. Reverend D.R. Suting, Deity Kordor Lyngba, Center Coordinator of Childline Nongpoh, Damio Lamare, Instructor of UCC, teachers of the respective school and students studying in the school were also part of the eventful celebration. Childline Nongpoh is one of the departments in charge and responsible to look after the safety and well-being of children below the age of 18 years. This department always enlightens the people on how to protect child rights. Through the celebration of Children's Day, Childline aims to bring about a close relation between the children and the office. The number 1098 is a helpline number for children facing any kind of difficulty or injustice. Ki ha kane ka sngi kaba kyrpang jong phi kum ki khynnah. Shi kyntien ha kaba ïadei bad kane ka jingshakri jong ka skul, nga da pynpaw ka jingsngewnguh, ka burom kaba khraw na ka bynta ka Synod, na ka bynta baroh ki pastor kiba la don kti ban ïashim bynta ban tei kane ka skul naduh u snem 2002 haduh mynta. Ka la ai ka jingshakri kaba khraw na ka bynta ki longïing kiba duk, na ka bynta kito ki khynnah kiba la wan ban pule hangne na jan bad na jngai, bad ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingdon jong ka Synod hi baroh kawei, bad lyngba khamtam eh ka jingngeit kaba skhem ha U Blei, phi la ai ïa ngi ka jingshai ha kaba ngi ïoh ban ïohi ka jingstad lyngba kine ki khun ki jong ngi, ha kaba kin long briew man briew ha kawei ka sngi, da ka jingrang jingtip kaba phi hikai ryngkat bad ki nonghikai kiba ïeit eh ki jong ngi. Wat hapdeng jong ka bym pat ïoh ïa ki bun ki lad ki lynti ban kyrshan ïa ki nonghikai, hynrei phi la isei bor bah na ka liang jong ka Synod hi baroh kawei ban peit ba kane ka skul kan ïeng bad kan nang ai mynsiem ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba don. St. Paul's High Secondary School, Nongpoh, along with the schools all over the country, on November 14 celebrates the Children's Day on the occasion of the birth anniversary of our first Prime Minister, Pandit Jawaharlal Nehru, who had a special love and sentiments towards the children with songs and dances. Prominent local personalities who included Shri Mayralborn Syiem, MLA, as the chief guest, C.B. Syiem, former MDC, Opal Lyngdoh, the headman, Father Peter Syiemlieh, Sister Angelina Marak, principal, and large number of audience attended the function. To mark the occasion, the school organized arts and craft exhibition and food fest where students exhibit their budding talents. The chief guest contributed financial support to the school for the cost of new computers. Student, please raise your hand. I can't see. Not even a single hand. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. The management body of Khlieh Umwang expressed their gratitude to Iwalani Kharbani for her rapid action to construct roads connecting the region. The lack of roads in the area has created a lot of inconvenience to the residents with travel, trade, and even for young schoolgoers to reach their respective educational institutions. With hope and expectations through the village organization, Khlieh Umwang turned to Iwalani Kharbani, and immediately she took their request into consideration and started the construction process of the roads. The people expressed their immense gratitude to Iwalani Kharbani for her availability and coming to their aid when they most needed assistance. Ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO, lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im. Ka trei ka bylla ka jong ngi, ki long kmie ki long kpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ha une u lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh. Bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip. Bad ki ïap noh shiteng lynti, kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Te khamtam mynta ha ka por mynta, hynrei U Blei um ju ïehnoh ïa ka Kong Iwalani. Bad in sa long ruh u ban sa aireng ha ka 2023 ba kyrmen ïa i ban jop. Ngi ruh kum ka VO ngi kyrshan ïa i. Bad kumjuh ki ruh ki la ai ka kti ka diang kti ka mon. Bad ai khublei hi ïa i ruh kumjuh kumba ka long ha ka jingim, ka jingïaid lynti jong ngi ka VO ruh ngi ïaid kyrpad beit ïa i, ki ruh ki dei ban sngewlem ïa ngi kumba ngi pan na i. Kores Marwein surrendered his job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency. On the 14th November 2022, Kores Marwein, who is also an eminent boxer of the state, who has also managed the job as a secretary in charge of MPCC Nongpoh constituency, delivered a resignation letter resigning the work as secretary at Congress Raj Bhavan. While speaking with the media persons, Kores Marwein informed that the reasons that made him leave the job is due to issues relating to unaccountability and disunity among leaders in the workspace. When asked what his next step and destination is after resigning, he said that he will go back to boxing, which he used to do in the past. Kaei ba phi lap phi dei mo phi ba pynrung ïa Kong Rona kham. Bakla phi, haei phi lap ba pynrung ma nga ïa Kong Rona? Nga ngam dei president jong ka MPCC. Em, wat la kata ruh. Ngi na ka liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect beit ïa ki. Ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh. Ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh ba ngam shu don jingmut shuh, kam don i jong, kam i don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na poh Ri Bhoi district. Ba nga dei ei ba Kores ym dei politician naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba kum politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPCC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPCC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phewse kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. On the 14th November 2022, Sardar Police Station summoned the head president of FKJGP, Dundee Cliff Kongsit. He was summoned on grounds of the havoc caused due to the rally which was held on the 28th October 2022, organized by the FKJGP for the purpose of lack and employment opportunities for the youth. While speaking with the media persons while he leave the police station, Dundee informed that on the part of the police, they charge him with seven sections altogether. Further, he added warning to the government and the police to stop pushing the youth to their limits, because if that is done, they will resort to different ways possible. He also urged the leaders of FKJGP not to be afraid, instead they should be more firm on their principles. Dundee was also accompanied by many members of FKJGP during the time. Kam ïoh jam ka dei kata ka, ka dei ka burning issues ban shu ïakren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Wat na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Hato ka la khot ïa kino kino ki jingïalang ba shu ban pynsngewthuh paidbah halor ka. Em, lada ka por ka donkam ïa ngi ba ngin address ki issue lyngba ki public meeting, lada ka don ka jingpyrkhing ma kane ngin mynsiem ïa. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La don jingthmu ka sorkar jylla ban pynkynriah ïa ka CRPF camp. Wat khñiot than ïa ki samla ha Kynroh, ong u Bah Dundee. Ïoh surok ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka Kong Ibalani. Bad pynisap ka Saint Paul's High Secondary School da ka jingrakhe Children's Day. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka sorkar jylla ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs ban pynkynriah ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar kaba la don 44 snem. Haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha ka 14 tarik u Naiwieng 2022, kaba la long ha CRPF camp, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ong ba na ka liang jong ka sorkar ka don jingthmu ban kynriah noh ïa ka CRPF camp kaba don ha Mawlai Nongkwar sha Mawpdang, hynrei ka sorkar ka dang ap ïa ka jingmynjur na ka Ministry of Home Affairs. Ha kane ka sngi ba u Myntri Rangbah u leit jurip, la don lang u MDC ka Mawlai Constituency u Bah Teibor Pathaw, ki rangbah shnong Mawlai, u DGP u RL Bishnoi, Inspector General CRPF Sonal Mishra bad kiwei kiwei. The CRPF presence is there, and they are in all different locations scattered, all in temporary locations, all in very dilapidated conditions. And even CRPF is in a way facing a lot of challenges and difficulties because the living conditions in these camps also are not that good. So hence, you know, it made a lot of sense to then finally figure out on how we could give a permanent location, and then we could construct, and of course CRPF could construct a proper camp and proper stay and barracks and everything for their manpower, which would be, of course, something that would be a win-win situation for them. And at the same time, the shifting of the camps from these locations would then allow the government to take up more different kind of important social activities, cultural activities, youth-related activities in those localities where the camps were present, and utilize those lands for different kind of productive purposes for the state and the people. Ha ka 14 tarik u Naiwieng, ka Sardar Police Station ka la khot ha jingïariew President Rangbah ka seng FKJGP, u Bah Dundee Cliff Khongsit. Katei ka jingkhot hajir jong ki pulit ïa utei u nongïalam ka long halor ka jingjia kaba la mih ka jingkulmar bad ha kaba la mih ruh ka jingïashoh ïadat na ka jingïaid rally kaba la long ha ka 28 tarik u Risaw, kaba la khot pynlong da ka seng halor ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki samla. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la mih na Sardar Police Station, u Bah Dundee u la ïathuh ba na ka liang ki pulit ki la pynngat ïa u haduh hynñiew tylli ki kyndon aiñ. Shuh shuh u la ïathuh ruh da kaba maham sha ka sorkar bad ki pulit ba wat khñiot than ïa ki samla ha kynroh, namar lada phi ñiad than kim banse ban phai khmat sha kawei pat ka bynta. Une u nongïalam u la kyntu ruh ïa ki nongïalam ka seng ba kim dei ban sheptieng, hynrei ki dei ban nang skhem triang ha la ka jong ka nongrim. Ha katei ka jingshah khot hajir la wan synran lang da ki phew ngut ki dkhot ka seng FKJGP. Te kane ka dei kaei kaba ngan ong ïa ki para snam jong ngi ruh ba ym dei ban saphriang kai ka kulmar ïa kum kitu ki jait video, da wad shuwa ka jingtip kai. Ka issue shi khamtam ïa ka dei kane ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka dei kata ka dei ka burning issues ban shu kren noh mynta. Te hynrei na ka liang ka seng ngi shu kwah ban ban wanrah ha khmat jong ka sorkar ba kan peit lem ïa kane ka bynta, ba kan shim khia kumno ban thaw ki lad ki lynti mo, na bynta ban thaw ki lad ki lynti ban plie lad ïa ki khynnah samla ka jong ngi, lada dei ka kam sorkar ne ka kam treikam lajong. Te hynrei da ka sorkar ka long kumne te nga tharai da ngi pynlong ïa uno program ngim tip kaei kaban jia namar ba ki khynnah samla kumba long mynta ki long very much frustrated. Ki pat ka seng jong ka seng dang bun kiba ngi hap leit pynlong ki public meeting kylleng kylleng ha man la ki district. Te hadien ki wat ki pocket meeting ruh ha ki shnong ki thaw ngin lum ïa ki khun samla. Bad na ka liang ka seng ruh ngim dei, ngin don la ka jong ka program kaba ngin pynlong na bynta ki youths hapoh ka office treikam jong ka seng ruh, namar ïa ka office treikam jong ka seng la shna khnang ruh na bynta ka shlem ban saiñdur ïa ki khun samla. Ki bor pynïaid shnong Khlieh Umwang ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kong Ivalani Kharbani kaba la kloi ban ïarap ban pyntih ïa ka surok kali ban poi sha katei ka shnong. Ka jingbym don ka surok kali kaba biang ban kit ban bah ïa ki mar ki mata bad khamtam ha ka pang ka shitom ka la wanrah shibun ki jingjynjar ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh na ka bynta ki khun rit kiba dei ban leit sha ki jaka pule jong ki. Da ka jingkyrmen ka shnong Khlieh Umwang lyngba ka jingkyrpad jong ka Village Organization ka la phai sha ka Kong Kharbani bad katei ka longkmie khlem pynslem ka la kner ki kti jingïarap na ka bynta ka jingdonkam ki paidbah nongshong shnong. Ki bor shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ka Kong Ivalani Kharbani namar ka la shim khia khlem da kyntait ïa ka jingdonkam jong ki paidbah kiba ki ju ïakynduh. Ka jong ngi shu buh lada ngi ki kynthei haba ngi ïaid shapoh hospital, ngi leit hospital, ngi reserve da ki kali, haduh katno ki jingeh kaba i kali ngi ba sniew u surok. Te khamtam kiba armet kat ban poi ha ka jaka hapoh hospital i khun la hap shiteng lynti. Te khamtam kiba pang ba shitom ruh shiteng lynti i la khlad i la ïap i ti khlung namar ba ym la palat ka por ban ïoh sumar na ki doktor. Te bad ka jingkhublei ïa i Kong Ivalani iba la sngewlem haduh katta katta ba ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingbha ka jong i bad ngim lah hi ruh ban klet ïa ka jingdon kti ka jong i ban isynei ïa ngi kum ka VO lane u surok shnong u jong ngi uba ngi ïaid ba ngi ïeng man ka sngi ba ngi im ka trei ka bylla ka jong ngi, ki longkmie ki longkpa kiba ïaid kiba ïeng, kumjuh ki khynnah skul kiba ïaid ïa lynti. Ha ka jingïaid lynti ka jong ki don ka por kaba kim lap ïa ki skul ruh bad don hapdeng ka jingthoh exam jong ki, ki ïa beh da ka kjat namar ki kali ki la slip bad ki ïap noh shiteng lynti kim lah ban kiew ïa u surok uba sniew. Ka Saint Paul's Higher Secondary School Nongpoh mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng ka la rakhe pyndon burom ïa ka sngi kyrpang ki khynnah lane ka Children's Day, ka sngi kha jong Prime Minister ba nyngkong duh ka ri India u Pandit Jawaharlal Nehru, uba dei ruh uba ju ïeit bad sngewtynnat ïa ki khynnah. Ha kane ka sngi la wan ruh ban shim bynta da u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh kum u kongsan, ha ka jingïadon lang u Bah C B Syiem, ex-CEM ka KHADC, Bah Opel Lyngdoh, Rangbah Shnong Mawroh, Father Peter Syiemlieh, Parish Priest ka Nongpoh Parish, Sister Angelina Marak, Principal ka Saint Paul's Higher Secondary School, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Ha kane ka sngi na ka liang ki khynnah skul ki la pyni nam bad die ruh ïa ki tiar shna kti, arts and crafts, ban pynpaw pyrthei ïa ka sap kaba ki don nalor ka pule puthi bad kumjuh ruh ka jingshet ïa ki jingbam bapher bapher. Kum ka jingdon bynta lang bad katei ka skul, na ka liang u Bah Mayralborn Syiem u la aiti da ka cheque kaba 1,50,000 tyngka ba kum ka skul kan ïoh ban thied computer hadien ka jingkyrpad jong ki nongïalam katei ka skul. Everybody want to be a star. Somebody want to be a rock star, somebody want to be a football star, somebody want to be a star in his studies. But I'll tell you, student, very important message to each and every one of you. That star does not shine because they want to be seen, but they shine because they are the stars. You are the stars of your own. It's not that you just want to be seen by someone, but it has to be from deep inside your heart that you are a born star. You are born to be a star. No matter what difficulties, ups and downs, thick and thin, you have to be prepared. Ïeh noh kam u Bah Chorus Marwein kum u Secretary in charge ka MPCC Nongpoh Constituency. Mynta ka sngi ka 14 tarik u Naiwieng, u Bah Chorus Marwein, uba long uwei na ki nongïalehkai boxing ba paw bha ha ka jylla, uba la bat ruh kum u Secretary in charge jong ka MPCC ba dei peit ïa ka Nongpoh Constituency, mynta ka sngi u la wan ban aiti ka shithi ïeh noh kam jong u na ka kam Secretary ha Congress Raj Bhavan. Haba kren sha ki lad pathai khubor, utei u rangbah u la ïathuh ba ka daw ba la pynlong ïa u ban ïeh noh kam ka dei na ka daw ka jingbym patiaw jong ki para nongïalam bad ka jingbym don ka jingïatreilang hapdeng ki para nongïalam. Shuh shuh haba la kylli da ki lad pathai khubor ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh noh, ba shaei kan ïalam ka lynti ïa u haba u la ïeh kam, utei u nongïalam u la ïathuh ba un hap ban phai biang sha ka kam boxing kaba u ju leh mynshuwa. Liang ka party Congress lei kiba don ha ka Nongpoh constituency la shu neglect bha ïa ki, ym don shuh ba kylli, ym don shuh ba kynjoh, ïano ngin ai ticket, kumno ngin ai ticket, la shu ïehnoh la ïehnoh kumtu. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba nga ruh nga sngew shem jingeh ba ngam shu don jingmut shuh, kam don jingkyrmen ei ei ban jop biang ban wan biang na ka Ri Bhoi district. Tip ba nga dei ei Bah Chorus ym dei ei politician, naduh ki por ba lei dei ba kura nga paw pyrthei, ym dei ba politician, nga paw pyrthei. Uwei na kiba la noh synñia ha seng ha ka imlang sahlang ha kaba ïakura, hynrei ngam burom ïa ka party, nga ïeit ïa ka party, dei halor kata ka nongrim nga pdiang ïa ka jingkyrpad jong ka MPC ba kan thung ïa kum secretary jong ka MPC ban in charge ïa ka Nongpoh constituency ban lum ban lang biang ïa ka party. Hynrei haba ki la ai ïa kata ka lyngkor ban kit ïa kata ka lyngkor, hynrei phew se kam don pat ka jingïatreilang lane ka jingburom lang ïa ki grassroots. Ka kam Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka thup rwai ïakhun election bad ka jingïatreilang ka jingrwai jong ki paidbah nongshong shnong kaba kyrteng Ka Kam Kan Ïalam. Kane ka jingrwai ka mih na ka thwei pyrkhat ki paidbah nongshong shnong kiba ïakhun bad trei minot man la ka sngi bad ka jingïakhun na ka bynta ka synshar hok, ka bishar hok bad ka treikam kaba shai bad ai jingkheiñ. Kane ka jingrwai ka dei ruh ban ai mynsiem ïa ki lai ngut ki candidate jong ka kam kiban ïakhun ha ka election 2023. Kita ki long ka Kong Angela Rngad, South Shillong, Bah Wanpynhun Kharsyntiew, East Shillong, bad Pastor Kyrsoibor Pyrtuh, North Shillong. Ka kam bad ki candidate jong ka ki ïeng ha ka nongrim jong ka hok, ka jingïalong mar ryngkat bad ka burom markylliang. Ïa kane ka jingrwai la pyllait paidbah mynta ka sngi da i Meirat Pheril Kharsyntiew ba la kot 92 snem ka rta bad i Kong Emi Rngad iba la 80 snem ka rta. Katba u Bah Kampher Mark Swer uba la thoh ïa kane ka jingrwai u la ai ka jingkren lyngkot halor ka kam kan ïalam bad ka don ka jingkyrmen ha ka jingïatreilang ha ka lynti ka hok ka shi kyntien. Ka kam ka dei ka kyntien kaba kit ïa kajuh ka jingmut ha ka ktien Khasi, Garo, Hindi, Bengali bad ka dei ka jingrwai kaba mih na ki paidbah bad ka dei ruh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Ka kam ka dei ka rynsan saiñ hima kaba don ki nongrim kiba skhem bad ba shai. So Ka Kam Kan Ïalam is an anthem of solidarity for the people, a song that came together with the collaboration and contribution, I must say, of several people, several artists, talented people who contributed words, who contributed music, who contributed their voice, is going through a crisis. But we also know that there's always, always hope. And together we can come together. And this is what the song is urging all of us to do, that we need to reflect what has gone wrong, and then we need to buckle up, come together, and bring that reversal that is required. And we hope that this song will be something that outlives us, that outlives this election, and that is something that people will hum along when they're feeling down, when they're feeling happy, and something that they will carry with them, you know. And we don't really want it to be seen as just an election song, because it is not. It is a reflection, a reflection about our society, about our state, and it is an anthem, a dedication to the people of the state. Ka jingkieng Dwar Ksuid ka don mynta ha ka jingsator kaba la buh ïa ka leit ka wan ki kali ha ka jingma kaba khraw lada ym maramot bad pynskhem noh mardor ïa ka. Ki engineer ka National Highway Authority of India ryngkat bad ka tnat Public Works Department, PWD, jong ka sorkar jylla kiba kynthup ïa u Anand Singh Chauhan, Project Director, Bah Ezekiel Lyngdoh, Superintendent Engineer, PWD, bad Bah Rymphang Kharkongor, Executive Engineer, Umsning Division, ki la leit ban jurip ïa kane ka jingkieng ha ka 14 tarik Naiwieng. la mana ïa ki trok kit mar kit mata ban kit sting 10 ton haba ïaid lyngba ïa kane ka jingkieng ha kine ki sngi. Nga na ka liang kum u rangbah shnong jong kane ka shnong Mroi Nongrah, hadien ba ngi la ïoh ïa kine ki jingjia naduh mynnin ka sngi, ïa kaba ka la don kane ka jingtwa haba ïadei bad kane ka jingkieng Dwar Ksuid, haba ïadei jong kane ka jingkieng jong ka NEC. Te bad juh ka por ruh la ïoh ban pyntrei ïa kane ka jingkieng kaba thymmai na kine ki company. Bad ba hadien ba ngi la ïohi kine ki jingtrei ba la ïaid shait shait, bad ngi la ïohi pat noh mynnin ïa ka jingtwa jong kata ka jingkieng. Te katno ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw na ka liang jong ka shnong ruh. Namar kane ka la ktah shisha, bad nyngkong kan ktah hi ruh ïa ka shnong ka jong ngi hangne, bad kaba ar ruh kan ktah pat de ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ki state kiba shabar ruh kiba ïaid lyngba na kane, kumba shapoh Silchar, Mizoram ter ter. Te kaei kaba ngan ong na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ba ngi kyntu bad ngi kyrpad ruh ïa ka PWD ba ka dei ban peit lang hangne, khnang ba kan ym don kano kano ka jingeh. Bad na ka liang jong ka company hi ruh ba ka la dei ban pyntrei noh ha kaba dei ban pynskhem ïa kata ka jingkieng kaba la twa, ban thaw lad da kino kino ki lynti na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, bad na ka bynta ka shngaiñ, ka jingshong shngaiñ hapoh jong kane ka jingkieng kiba ïaid lyngba jong kane, wat lada ïaid ki kali rit ruh mynta ka la shong syier haba ïadei bad kane ka jingkieng mynta. Te kumba ngi la ïoh jingtip mynta, haba ïadei bad ki trok hi ban ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, ïa mynta hi la pynsangeh. Te bad ki kali rit ruh haba ki ïaid lyngba jong kane ka jingkieng, kin hap ïaid hapdeng jong ka jingshong syier. Te na kata ka daw na ka liang ka jong ngi kum ka shnong, ngi kyntu ïa ka NHAI bad ïa kane ka company hi ruh ba dei peit bad pyntrei hangne, ba ka la dei ban ai noh da kino kino ki lad jingïada ban ïada ïa na ka bynta ka jingkieng khnang ban lait kino kino ki jingma jingmynsaw. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Meghalaya ka la khur lai tylli ki takma rnong ha ka jingïalehkai ïalem pat kaba la pynlong ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla. Ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka jingïakhun, kitei kiba khur ïa ka takma rnong ki kynthup ïa u Echwa Midao Phawa ha ka thup kaba 57 kilo, u Shailang Rumnong ha ka thup kaba 53 kilo, bad ka Merisha Shabong ha ka thup kaba 59 kilo. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi suweng kaba sakanti kon Don Bosco Media Network gunam chaksowa. Angon do Rikmi CH Momin, na simang na dalni khoborang ko para katinga. Kata bichongrang, Shillong Songjinma o Eucharistic Rejamani kong atanga. Wangala Festival na crore gni point crore ko sorkari on gen. Sang chichet kaba Shillong Wine Festival ko ong atanga. Chugme kaba khoborang. Robibar salo Meghalaya adok ni Shillong Songjinma o Shillong Archdiocese ni Catholic mamalrang Eucharistic Procession wa Rejamani kong atanga ha. Ïa Rejamani o Shillong Archdiocese ni nungo tungkuba dengtang dengtang song ni Catholic mamalrang bakur ang ha. Ïa Rejamani o Meghalaya adok ni Skotung Minister Conrad K Sangma ba bakur ang ha. Aru un baksa dengtang dengtang MLA rang, MDC rang, aru dengtang dengtang dulgeparang ba Rejamani o bakur ang ha. Ïa Rejamani ko atam sa atha bajiu ni ong atanga ha aru iano hajal ni hajal mandirang bakur ang ha. Rejomani ko Mary Help of Christian Cathedral ni Calvary oni Abachingataha, aro Dhankheti, Fire Brigade, Laitumkhrah aro Don Bosco Square ko Wilwile Calvary ona Ribaple bot na tangaha. O Trai, me dei u syiem bymjukut uba synshar ïa ka bneng bad ka pyrthei da ka bor baksan. Mynta ka sngi, ngi close mynta ka sngi. To long pat ki Khristan kiba sngewnguh ïa U Blei, sngewnguh ïa iwei iwei pat, sngewnguh ïa i mei i pa, hynmen para, ïa ka balang, ïa ki lyngdoh ki riewniam bad ïa baroh. Shim kane ka lad, nga ruh sngewnguh ïa phi baroh ba don hangne mynta ka sngi. Ba phi la wan da ka jingjai jai, da ka jingïeit Blei, da ka jingïeit iwei iwei pat. Nga la Sonibar Sallo 100 Drums Wangala Festival ni bun kam kaba salko manyang ha. Ïa mani ani o Meghalaya adok ni skodong Minister Conrad K Sangma ba bak kur ang ha. Ïa mani ani ni bun kam kaba sallo bang bia dak me sokani rangko dak ang ha, aru trok me sani rangko ba dak ang ha. Ïa mani ani o agan ku patia ni kot matengo Conrad K Sangma. Sorkari ni Wangala Festival na aru chiba grisung ni Garo Heritage ko namda bat na tangka gong crore 2.65 ko sanction ka ako para katang ha. Ïa 100 Drums Wangala Festival ko ni to be e trok me sa e bot na tang ha. Ladies and gentlemen, the troupe from Tura Khakhatre is entering with the posture or gesture depicting that they are greeting us and Sipasaran. Sonibar Sallo chang chichet kaba Shillong Wine Festival ko Meghalaya Bharat Scouts and Guides Campus ngo Forever Young Club rang Michael Syiem ni dala ni chi ong atang ha. Ïa mani ani o na adi taman rang bak kur ana ri ba ha. Aru ïa no dingthang dingthang noko thari kaba wine rang ko ba nukna matna ha. Dingthang dingthang dol rang git rang ko ring ïa festival ko ni to kaba ong atang ha. Syiem ni agan ani kata de wine rang ko thari ani ko legalize ka na adi ta somai rang na juton ka ani jaman sorkari 2025 bylsi o legalize ka ha. Ïa legalize ka ani ara ïan dak kaba festival rang na rimchak suani aro nam kaba ja khudi ani ong a ani ba wa agan tapang khwa ha. Ïan dak la khobor rang a ni sueng wa sakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the Salesian news across the globe. Coming up next, Salesian News Asia Pacific. Hello folks, glad to have you join us for the 130th episode of Salesian News Asia Pacific. I'm your host RJ Brian of Radio Salesian 90.8 FM, the voice of the hills, the first community radio of Don Bosco Asia since 2016. The show is brought to you by Bible Diary 2023, Salesian Publications, Hyderabad. Thailand, Bosco Link News Portal marks 25 years. Rector Major sends greetings. Father Ekasi Thalakulton reports from Hua Hin. The delegates for social communications of East Asia Oceania provinces meeting at Hua Hin, Thailand, marked the 25th anniversary of Australasia News, which started on 9th November 1997. Today, it is known as the Bosco Link website. Today, Australasia News reaches daily some 1,500 subscribers of the Salesian family. It is feeding the ANS, Salesian News Agency, Rome, and Salesian News Asia Pacific broadcast on Radio Salesian Darjeeling, as well as Radio Salesian podcast and weekly dispatches on Salesian TV YouTube's channel Darjeeling. It also feeds Don Bosco Media Network Shillong's daily Salesian World News. Here's a video message from Rector Major. Good morning, Valdocco. Good morning, my brothers and sisters. Hello, how are you? Greetings. I'm here in Valdocco today, happy to greet you on the 25th anniversary of the great endeavor of Australasia, this extraordinary service of communication and information. But first of all, service of communion within the East Asia Oceania region and within the congregation. I should be brief, and as you see, today at Valdocco it's already quite cold. I would like to say a big thanks to all of you, starting from the EAO regional councillors who have believed so much in this initiative, to many of you who are preparing the news, the translators and IT experts. All of you may feel very much appreciated through my short address, especially that your efforts were and are a great service of communion to our congregation, to the whole Salesian family. I would like to be brief to share this message online. We should continue. Australasia News is of extraordinary value, and in the name of Don Bosco, thank you for all that you do. Thank you. Thank you so much in the name of Don Bosco. See you soon. See you next time. Bye bye. Nepal, mission councillors visit boosts Salesian dreams for the Himalayan kingdom. Father Augusti Pulikal reports from Kathmandu. After participating in the centenary celebrations in Northeast India, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, visited Nepal from 1st to 5th November, accompanied by Father George Menamparampil, Chief Solidarity Officer of the Salesians of Don Bosco, Rome. Father Maravilla visited eight Salesian presences in Nepal and the two communities of the Salesian sisters. He also participated in two meetings with the confreres, held respectively in Biratnagar and Kathmandu, to analyze the challenges, opportunities, and the way forward to further develop the Salesian presence in Nepal. Also present during the visit were Calcutta Provincial Father Joseph Pauria and the Provincial Economer Father Jijo John. Exactly 30 years ago, the first Salesians opened a presence in Dharan in eastern Nepal, at the behest of the then Rector Major, Father Juan Vecchi. Father Augusti Pulikal reporting from Kathmandu. Taiwan students get to know Saint Zati during lunch break. Father Philip Huang reports from Tainan. Tainan Salesian Technical School has over 1,000 students, and campus minister introduced the new Saint Artemides Zati as joyful individual, doing his duty extraordinarily well, caring for his companions and model for Salesian youth during lunch break on the 3rd November 2022. Salesian youth group leader of the school, Augustine Chang, narrated outstanding virtues and examples of the new Saint Zati as model for youth. Other students pitched in with their sharing and applied Saint Zati's examples to their daily life at school and set targets for regular attendance of classes, timely completion of assignments, and paying attention to serious study in the class. They also pledged to pay attention to daily chores like sweeping the classroom properly, not to sleep in the class, or chatting with classmates during class. At the end, the group leader wrapped up the meeting. Saint Zati is a good example of joyfulness, doing his duty well and caring for his companions. Father Philip Huang reporting from Tainan. You are listening to Salesian News on Radio Salesian from Salesian College, Sonada, Darjeeling. Macau, oldest institution of East Asia Oceania region, gets extension in two phases. Brother Martin Yip reports from Macau. The 116-year-old Macau Instituto Salesiano, under Special Administrative Region of the People's Republic of China, completed stage 1 extension work. The second stage of reconstruction will be completed in another 2 years' time. The Instituto Salesiano, which has both primary and secondary schools, is the first Don Bosco school in the East Asia Oceania region. It was started in 1906 by Saint and Mother Bishop Luis Versiglia, the leader of the first branch of Salesians to China. Past pupils of the institute are shouldering major responsibilities in the renovation project under Mr. Leung Shu Wing, himself an alumni of the school and 22nd principal who took office in 2021. The educative and pastoral community of the school comprises a large number of past pupils. Brother Martin Yip reporting from Macau. Vatican City, Salesian at the helm of Vatican department promoting integral human development appears in the film starring Pope Francis. Sister Monica Thangbiakmawi reports. Father Joshtrom Isaac Kureethadam of Hyderabad province is coordinator of the sector of ecology and creation at the Vatican Department for Promoting Integral Human Development. He has a debut appearance in The Letter, a new film on Pope Francis' efforts to tackle climate change, released on 4th October 2022, the feast of Saint Francis of Assisi, the saint of poverty, peace, and care for creation. The Letter was produced by Oscar-winning Off the Fence team and directed by Emmy-winning Nicholas Brown in collaboration with Laudato Si movement. The Vatican Departments of Communications and of Integral Human Development served as partners. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmulliim bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Government intends to relocate CRPF camp. Ka Kam Kan Ïalam election theme song by Angela Rangad's team. Tension builds at Dwarkasud Bridge. And Childline Bhoirymbong celebrates Children's Day. And now the news in detail. The state government still awaits for the assent of the Ministry of Home Affairs to relocate the CRPF camp located in Mawlai Nongkwar, which has been there for 44 years. In the meeting on the 14th November 2022 held at the CRPF camp, Conrad K Sangma acclaimed that on the part of the government, it has already intended to relocate the CRPF camp, which is in Mawlai Nongkwar, to Mawpdang, but it is still waiting for the assent of the Ministry of Home Affairs. On this day, along with the Chief Minister, there were also other officials, which included Teibor Pathaw, MDC of Mawlai.